Yero yo try berlok ngangit fidan na pring kamet besai baklan ngangit fidan hagaji smar ga jong try but ke jing e ke jing ai ke jing suk ke jong try ka dia sin sharifi hagadi ke singi ktin ga jong blai kong now Isaiah kalanong ga san ga khot ka ban riu kong kum ni wat piu try ka badang la ban syam yu to kerpat yu ka bodang hajan ktin ga jong blai kong wat piu try khot kerpat yu try ka bodang hajan hallelujah phinomla banwat you try and the people ino egri ka perthai phinomla banwat you try and the people khlat no egri ka perthai phinomla banwat you try and the kamet ka jomfi kala kamet jomfi kala khlat bat kam sim ka jomfi phinomla banwat you try and the people adana kilum jik dap jik balang ba pher ka jomfi phinomla banwat you try hakino gino ki jing em ka jomfi like no they tang hakapol ka ba people ang ring ban yar man sim hallelujah paling nga emagri ka perthai ka jingkali gari ka singi kalong firu filaban kali ladi kalong paling nga emagri ka perthai paling nga emagri perthai ka ek purpose bi nga bang emagri ka perthai amen lara phipin kali nga hagri ka singi pali ba phi emagri ka perthai ka jawab kalong nga kalong bang emagri ka perthai ka dei ka chance nga bang ngai wat ye tau blai ngai wat yo tau pa it ujunga blong Jesus Christ hallelujah Ktin ga joblay kong wat you blay. Ktin joblay kong wat you blay. Jacob kalanong ga basaw ga khot ga nyawan ga praru kong gumta kong patkongo yele ri ho try. Top yele prasha yo saitan phadyap na phi. To one hajan you blay to blame one hajan ya phi. Ba ktin ga joblay kong no Matthias kalanong ga bandri ga khot life like kong. Wat chwa phi gi ma joblay ba khot jumu. Na ba ki baro on sai lang tam phi. Hagari ka singi nga kwa ban I man sim phi ba emagri ka perthai paralok compare nong pop bakat no filong compare ka nong pop ka crowd kat no filong compare ka jinge kendo ka jim ka jopi ka bakum kano ka bakat kano ring I man see fi gri ka singi bakat ba phirang emagri ka slide ka khando gri ka chance fi ba phin wat yo play gri ka chance len ka taka ka great opportunity fi ba phin wat ba phin tip shu ba phin tip yo to ba e jopi belong play let's say gri ka singi la da phi ba e jopi ba day you play gri ka chance fi gri ka por ka ko dor fi ka kabu ka share ka cry fi phin wat no you blay bare ka hok ka ju na maro phi wat ya u ka hok ka bring kong ka ju ai phi ka long ka jing su ka bam jikat ka jing em ka bam jikat ha phi wat you blay phi shami ka jing man ha phi wat you blay phi shami ka jing suk nga bo yang ha ne u briu bla du jikat man u briu bla nga ma ka jing su ba ji ka perthai rei ha ba u blay wat yang ba na nga shami u ngai wat you to ba ye ju nga ka plong nga ba ngan yo ka jing suk bam jikat praise the Lord ba ngi em ka ka perthai nga nam la ashu ban wat you blay na nga la yap nga nam la ashuban wat you blay and nga la poish ko pat perthai nga nam la ban wat you blay nga la poish du jokru hanrei shwaban poye kata nga wat you blay ka ka perthai namar ma u la wat la thit nga do ba ka snam nga wat bang ni tip shu yu ba nga ma wat ye u nga yo ka jing suk bam jikat ni em ka ka perthai ka barap ka jing le ni em ka perthai ka barap ka jing sniu suda ka ban hanrei ka bang ni em ka perthai ka chance ni bangin wat you blay ka chance ni bangin wat you blay ka tin jom blay ka ong wat kong mi wat piu try ka badang la ban syam yu to kerpat yu ka baudang hajan hai phila ban syam yu blay kum no ba ngala ban syam yu blay le specifically nga ka ski mo specifically nga ga ka specifically bring wala na ga jaka kum no ba ngala ban wat yu blay mo kum no ba ngala ban syam yu blay hakano ka yang ngala ban syam yu blay phila ban syam yu blay kat ba phi pirang im ga ka slide ka perthai kat ba phi pirang rim ban yar ban sim phila ban syam ba yu blay ha ba phi wat yu blay bon ke ka u blay la jgai na nga em ha ba phi wat yu blay u blay hajan ye phi ban yo snow ye phi ban map ye phi ban kya ye phi ban ai phi ga jing bam jing kon ula ai khom la khamaroi ban phi wat yu pinam du le no ai kata praise the Lord what you blake about people in him namar ga ka chance fi ba pinyo ga jing pa em ga ka chance fi pinyo ga jing so ga ka chance fi pinyo ga jing ka ba bam jing ka hallelujah u blay ban kar khu ye fi namar ga tin chum blay ka ong what piu try ka ba dang la ban sham yu to kar pa yu ka ba dang hajan ha to kum no ngan sham yu blay ka ba pinang em ka porthai ha to kum no blay hajan yang ka ba pinang em ka porthai namar na pi phila ya phla poish ko pa ka jaka pinom la shu ban wat yu blay Get a chance. This is a great opportunity, to seek the face of God, to seek the righteousness of God, And when you choose to seek God, when you choose to obey God, and when you choose to find Him with all of your heart,
no matter who you are, He loves you. And when you find God, you find peace. When you find God, you find His Son, Jesus Christ. Amen. Ublay ban kar khui phi gri kasni. Na I'm assuming phi sin. Kat ba phi ring emagri kam parthai. Gari ka chance ka ba krai phi phi wat you blay. But phi sham you blay, phi sham ka jingsum. Hallelujah. Ublay ban kar khui phi. Na ngai na magri ka khubor ka blay got agri kasni. Kana longa jing kar khu ka ba krai phi. But kana longa ka jing I'm assuming phi ba ngai ka ka siu thia ru phi. Wat ye ka khmat ka jom blay. Kat ba phi dang la ban sham you. Khot kar pat you ka ba dang hajan. Magata ka long ka ba ngi na ems like parthai in wat you blay. Hallelujah. Namar ka way pat ka benta la dang ila khat ngi ka parthai. You know ma ashu ban wat you blay. Kada bet satang bangin syai ka jing kodet lani bangin yo ka jing subam jikot. Kita ka ba kwai ka jing subam jikot. Kini kita ki wat you blay ka ba kini ems like. Amen. Ublay yo ban kar khu pi. I'll see you in the next video.